Sa sisin ni kapor nga ay kublay fi wepui barok haga kerteng kaba tiang tam kaba don bor tam ka jong utrai unong penim jingi u Jesus Christ. But nga kwa ba dong fi ba fi long ki breu ki ba kodor. Fi de ki breu ki ba remdor. Fi de ki breu ya kaba utrai ula it. Fi de ki breu ya kaba utrai ula le isnai. Ya kaba utrai ula penksan. Ya kaba utrai ula penim. Nga kwa ban pulih haga ni kapor. Na ka ktien ka jong blay. Let's see bon sin ngem song tho yang ka khat re nga ngai baling ba ka nei ka jing puli ha ka nei ka sngi nga ngai utra un pen sha ya ka donot ka jongi Isaiah sa pu ar ka khat ka baning kong ter ka ongum ni hakmi ushakri jonga ubanga kershan ubala jied jonga ha uba ka mensim jonga ka snobha ngalabu yo mensim jonga ha u te un pen mi ka jing bishar ya ki gentle un perta lemne penjam lemne onam pen snow ialah kektien hakilenti shnong onam pen khen yau plang balamong onam pen lip yu saihon basa tadem un pen mi ya ka jing bishar ha ka jing shisha onam dolat lemne onam snow seir tatnda ula penlong ka jing bishar ha ka khendau te ki dolenong kin ya khmi lenti ya ka hukum jong u kani kalong ka kentien ya ka ba u Isaiah u ya thu lupa Shapang u Jesus Christ. U yathu ba u Jesus u dei ei. Ba dia ka ei ka ba u ule. Ba dia ka ei ka ba u ulong. Ngine puli biang sa isien. Hakmi u shakri jonga u bangal kershan. U Jesus u dei u shakri. Jong u blei. U dei u khon jong blei. Tadai ta ko abanong yepi. Ngemla ban shakri u blei lemdang ngilong ki khon ki jong blei. U Jesus u shakri. Namar ba u dei u khon. Tadai ta ko abanong yepi ka ni ka sngi ka bamenta. Kinong pop kinomla ban long ki shakri ki jong blei lemda ki wan shwa shaka jingkala ka bamut ya ka ba utrai un ting khon ya ki kumbalong ukhon sarong aurea ya ka ba un ong memelong ukhon jonga ban nga kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta tang ki khon ki bala ban shakri yaw blei tading ta u Jesus u shakri yo khpa ka daw ka long namar ba udai ukhon jong blei baka babel ka ong ni dei mutrahi bala kershan ding ta habu Jesus wan na beneng shakndo kan mau ya ka ni ba umen siam ba khot ru lawan how Jesus ha ka singi ching pen baptist nga kwa abadong fi ka de ka bor ka jong blai ka bala kershan ru yau Jesus Christ ba nga kwa abadong fi ka ni ka singi ubala jied jonga uba ka men siam jonga ka sngo bha deng ta ha ka singi ka jing pen baptist ukpa na beneng wang une ulong khon jonga ha wa nga eat nga shem sngo bha e utrai u blai ukpa na beneng open bana yau Jesus ba ulong u khon jong u khon uba uda shem sngo bha e bauda eat ya uro kalong kum taken bal ka khin jong blai ong ngalabu yo men sim jonga ha u te un pen mi ya ka jing bishar ya ki gentle kadai ka men sim ka jong khpa ka badan hau Jesus te de hing tau Jesus ong la da filai i nga filai i khpa namar ngam kren na ki ki la ki jong ringa kren ya ka ka ba khpa u kren te de hing tau Jesus bad u khpa ulong ujo ulong kawai ha ka jing mut ha ka jing perkhat ha ka jing long ha ka ta ka ktien ha ki ki baro ulong uwe ba deng tan kwa banong ifi ni ka sngi baga ktien ka jong blai ka ong te un pen mi ya ka jing bishar ki gentle udei u Jesus u balawan om tang na ka benta ki jiu henre ulawan ru na ka benta ka perthai barok kawai te deng ta ka jing penem ka wan na ki jiu namar ka wan na ki Israel ka balong nau Jesus Christ ba deng ta naki ka wan ka jing penem sha ka perthai barok kawai ngingilong ki gentle ngingilong kita ki ba mtep i ya ka ta ka jing shisha bangim tibi ay yakata kan Nongkhryiem jong u blei henry lengba u Jesus Christ uwan ban pao balang bang ni ka ktien ka bangiyo alapen pao ya ka jing shisha baro ya ka bangiyo ken ban sngo tho bat ban nget haka bat ya ka bangin yo ban im tadeng ta utrai ulawan na ka mataki gentle ding ta fin kan mau ba umen sim jong u blei ulapen pao neng kong yo Petros ba u Petros ulalet siya kaying jong ni u gentle kaying ka jong Cornelius pila an pule kata kakam ki Apostol kalenong ka ba shipho ka yathu engi kumno ba men sim jong blai ulawan ya kendo yau Petros ba kumno ba men sim jong blai ulawan ya kendo yu Cornelius tading ta ba blai ula penlong ba kin ya kendo ha ka yeng ka jong Cornelius ka yeng ka jong gentle tading ta bu Jesus wan man pen im ya kanong kanan wan ru ben pen im ya kanong Samaria kinon shibun ki breu ya ka ba utrai pen im fikin mau yau rang ba shispa dei u jiu henre u dei u gentle ya ka bau trai ula pen khia itu shakri ba pang jong u ba deheng ta u Jesus u da pharo ya u Paul u balong u Saul ha ka ta ka por
lapan kalai shau Paul bat upa udah ai da commission boleh ban yalapkan ya ka gospel syaki gentle tading ta utrai upun mi ya ka jing bishar mdai ka jing bishar ban penrem anda ka jing bishar ban penkesan namar dau lapan kesan yangi kan ki gentle maka babel ka orang ni unam pertalam ni penjam lem ni unam pensngawi la ka ktia na kalentis nang bat haba la kem yu haba la te la kom yu haba la sempat yu utrai shim la kaang shim la perta shim la penjam lem ni shim la pensngawi la ka ktia na kalentis nang usngap bejar uba ya ka ding pna wat ada ka longo ba jinjar ka ba ba ka ba sok satan henre shim la complain ya kata namar balai namar ka jing it ka jong u yang ha ba dia pi uklam sngow shu ya kata ka jing pang uklam ot shu namar uwan na kamta jong a ba jong pi kala dei mangabat ma pi ha ka jing sha bangin ot bangin lenyar bangin penjam ya kata ka tien habala sempat habala sho la dei mangi ban lenyar han reu try usngap namar ba wangan sha na kamta kini ki khon ge jong a la da ngam sha meno pat ban sha namar la da ngam snap jar kini kin lenyar ha ka dujok kini kin saperta ken hadujok kini ken sayam da ka jing penrem da ka jing kriat beniat hadujok tadeng tau trai usngap jar haba latan yu ban yalam yu syau ta ulum jong ka jing kenya syau ulum jong ka jing sanar pnah yu usngap jar uklam keren wat tang shigentien ru baka babel ka ong ni unam pen ken yo plang belamong unam pen lip yo saihon basak tedem unam pen ken yo plang belamong wai tau plang belamong dei mangi ken ki bala syak pen mong ta kapop ngidei ko tau saihon badang sa atdem la jan lip sendon ka jing im ka jongi kala jan kut sendon ka jing im ka jongi shim lawan ban pen rem shim lawan ban pen ken no yangi henre lawan ban pen kesan yang ha ba dia pi ngidei kita ki plang ki ba lamong ba ngidei kita ken saihon badang sa atdem bishar ken ha ka jing shisha na ai ngo U Blei lam dau jisu wan syakani ka pertai ka ai ka banjai ni ka jing tikena ka long bai ka ap ka jing penrem ka ap ka jing yap namar naru ka sngi ka benengkong ka tin ka jong Blei ka yatho da ka bayap pinyap shisha bat u adam bat ka em kilabam bat ki yap da ka bayap shisha ngi her pateng nang ta kala dei yangi ban yap shisha henre utrai u de unong penem u savior ban save yanga ba dia pi ban pelat em yanga ba dia pi bat ban weng no sendan yangi nakata ka jing tim joka pop bawun a hengi ya ka jing bishar jong ka hak bawun a hengi ya kata ken ka jing pen kesan ban pen ken yangi ke belamong ban pelip sendan yangi ke bedang sa tedem henry ban a jing em yangi banginang la ban em ken syabam jekut banga sngongu pelat yutra banga kwa ban ong yefi ka ni ka sngi ka mamenta piong lei ngai neu jisu ngan don kam le eu neu jisu ngam jule pop ngam jule ka no ka kam ka basneu ngam jule ya ka no ka kam ka ba klem akor ngakwa ban ong ifi lada piong kumta pilong tik kumutu breu uba ujisu bishare ba uta ude usamla ruspa ude uba la biang lut na shadong uklem pen kenya kano ka ain ru wan hu jisu ong kono hikai ngan le amno bang nyo ke ji imbam jikut jisu ong menam tu menam klem menam sakilam ler men buram yukme kpa bal kumta ter ong ya ka ba kum kata na du banang khna ngalabat bah ban ngam shimladon kano ka jing pen ken ban ngalabat saka ngadang dunawang kwa banong ifi dala pet shisha daga khamat bakan jabreu daga khamat bakan jadok uniu samlau la dei bohok ngi bohok tam reu trai ong khile di no ya kata ka medan a ha ki beduk dep nang ta sawan bot yang utau samla udah sngusi namar u benut ban ai no ya kata ka spa ga jango fitip nem ka jing it ya ka spa ro ka dei ka pop ka jing it ya ka spa ro ka dei ka ta ken ka jing penyaklat ka jong fi yala di U Blei bu trai ong dan artli ki na fin U Blei na fin ya ka spa fin shakri U Blei na fin shakri ya ka spa utrai wi ilot ubiang lot dong sedong new breu henre wi pen ban ba new breu de ba spa udang kam ya ka spa ban U Blei bara bu trai ong kili dino ya ka spa ka medan dan ni no ya ka spa ka ba medan wanom shu ya ka wong ani ngamla klem de ya ka spa tadai tau trai ong memla banyo ya ka jing embam jikot ban fin pet sa way pat de uba biang na dong sedong ba utau de upol uong banga ngalong uta ubala ot share haka prasngi ngade na ka judge Benjamin ngade u hebru na ka niam ngade u parisi but uong ba na ka jing shirhem ngade shisha uba ben ya ka balang
Bat ngada it shisai kata ki niam kirukam. Bat uang ru naka hukum. Uang ada ibu klem jingrem. Kamut la dapat hi yau ni ku samlau berspa bala dapat bat yu Paul. Upol udah ibu biang nadang sedang. Henry Upol usngotu ya kan ni. Peleng haba uya kendo yau Jisu. Hakata kalenti he Damaskus uya i yala de baudan kan ka pop renjan. Uyu i bagata ka jingle abha ka jong i bagata ka jingle hok ka jong kalong tangkum ka serdap jot akmat jong trai. Namar utrai ulong ubakut. Bat nga si ong ya kan ni. Ladangi kwa ban ong banga nga kwa ban long ubakut. Pi hab long ka U Blei. Lada pim pat long ka U Blei. Lene lada pi ong mangade ubahok. Ka bamut kata ka hok ka jong pi ka hap ya rengkat kerdan bat ka hok ka jong U Blei. Tu e ubala ban ya rengkat kerdan bat U Blei. Dalam piong ngabiang utrai ong medang duna namar memlak ban longkat manga. Tadi hingtang ko abanong ifi lada ngila duna naga buram ke jong Blei ngila duna naga taga level ke jong Blei ngidang duna hi ka bamut ngilong hi ki bapop. Bat kum ki bapop ngako abanong ifi ngidon kami unong penem. Lalu si film julek kena ka pop da ka ba pipi pen pau syabar. Da ka ba pilek da ka ba tok da ka ba klim da ka ba saki lamler. Ne da kata ka ba kren da kata ba pilek. Pimpen pau ya ka bakum kata Henry haga jingbut ke jong pi ka don ka pop. Namar ka ktin ke jong Blei ka ong lada pimut brai ya ka breu lada fi shumut brai ya karo kata ka dei ka klim. U Jisu ong lada fi shu isi ba lada fi shu shunru. Yau para jong fi ne yau no breu ka babel ka ong namar ba pila isi kata ka dei ka jing peniap. Kwa badong ifi lada u Jisu bishari yang ngaba dia pi lada u bishari ka jingduna ka jongi kan don ka jingduna bat kata ka jingle bha jongi baro ka long bet tangkum ka serdap jot tadeng ta kwa badong ifi la pi kwa ban long kom U Blei fi don kamen pediang U Blei ka jim ka jong fi ba utrai wan chini ka pertai ba unum pen ken ya pi u plang balamong ba dalele unum pen lip ya pi u tau sai hon badang sa tedem udang ai pi kan ka lat ba un pen bet ba un pen klan ba un ai ma u kata ka ba u tau plang bala ken un yo ya kan ka ba u sedang ban mi biang ba u sedang ban kilung ba u tau soi hon u ba sa tedam U Blei ongan ai fi kata ka peniang kenang ba un sai hon un long ken u tau sai hon u ba ai biang ya kata ka ding u ba la pen mi ding biang na kata ka peniang ka ba U Blei u the ba ding ta la da fi kwah si sai kan ka ba ya kan ka peniang ka jong Blei pediang yau Jesus Christ marma ulong kata ka jong ka jingim ka wa ka batut ha ka jingim ka jong pi bat haba utut upen khot ya fi bat haba utut ha ka jingim ka jong fi usat ya pi bat un penlong fi jing tau bat thamai lada kadang te ka drugs kadang te ka bor ka jingdom ka jingpang jistam ka bor jong baman ka bate ka jimut perkat fi isi fi shon fi bishni fi shrai bat fi bishari gibreu ngakwa banong fi ka ka sngi ka bamenta ba utrai un pen khot ya fi da kan ka ka jong o utau ba long kum utau sai hon u bala sa tadem nga kwa no fi utrai un the fi ka peniang ba haba utrai u the ka peniang kan ka ding ka jong men sim ka ba hapo jong fi kan pen plo fi pat ban shakri U Blei hoi kum u plang pen kelung pen ke im biang ba kum ka ding kum tau sai hon bala jan lip kan me ka ding na ka jim ka jong fi ban kwa ba fi kan ka sngi ka por ka dang don ka lat ka dang don nga ai ngo about trai 41 un sawan tadeng takat ba ka por ka dang biang ai ba pin pediang ya kan ka bor ai ba pin pediang yo nong penem ya ga ba fin yo jingem nado mentah bang kwa ba nong fi la tikna ba la secure ka future ka jong fi kamut kata ka bom jukut ka jong fi kala long bet ka ba shngan bat ka ba biang la pidon yo nong penem ka jingem ka jong fi tadeng tawa no em ka jingem ka ba kai na em ka jingem ka ba ken sting na em ka jingem ka ba ken ka ba klem ken snap ya kan ka khubor jong ka gospel ka jing penem pediang yu trai ngako abang fisai sien pediang yu trai ngelap naga sngi ya ka jo namar nga sngo bau trai ong yalap ya ka gospel madang dan shibon ki badang syate syakho maka bor juga jingdum ki badang syapen matla ki badang syapen kelut ki skor ki badang syapen ha ka rendang ga jongkin ha ka download ka jongki ka ktien ka jong Blei ka long ternem ngatiet ya pi nga ai na ka ktien dan si dan kenang ba ka download ka ba jong pi ka no la ka long mau siang ka no kita ki mau siang ken pat ban nge ka ne ka sngi utrai un pan pat ya ka download ka jong pi ya ka ba utrai ong ba nga e palat ya fi banam ta jong pi ngalawan da beneng shakndo banam ta jong pi ngala sha stam nam ta jong pi ngalawan ndei bangan penrem ngalawan ban pen em ya fi ngalawan ban pen kesan ya fi la fila anget yang a fila kesan la fila anget yang a fila em la fila mat ke jing e ke jong a fin sngo tho kan ya ka ta ke jing e ke jong a kat no ya ka banga ngala e ya fi ba kat no ngala le bha ya fi ban kwa banong fi kan ka sngi ngin ya dwai
utrai udan man le shibun ka kamba jim jafi un panan kam ke jim jafi pi sngo yel de ba pim poi shi pi sngo yel de pim la man kwa ban fi ka ne ka sngi utrai un kar khu ye fi ba un panan kam ke jim ke jong pi ki ba sngo hok na kwa ban fi ka hok ka jong pi ka de tang serdap jat khmat ka jong blai ka de tang ka serdap jat tade ta pim la ban no jor yel de baru blai ba de ta utrai ong la da pi kwa ban long ko manga pediang yang lagi pop ki sound han ken le kat ka yor lagi sau bertho ken le kat onyo lang berat bo tran ker khu fi ini duai kan ka por ka bementa ini duai khap rep ik khmat jong fi bangan duai pila man ra ik ti ke jong fi ba ba phira ik ti ke jong fi pi ong trai nga pendam yel de nga surrender yel de ha khmat jong me tu ini duai kan ka por ka bementa trai ni ka por nga ai ngo ye me ba me it plat ini ke khon ki jong me trai shisha ko karat ngi baro ge long shisha kum tau u phlang balapen ken ngilong shisha kom tau sai hon ubadang sa tadem try ngatip ha memewan ko try menem kedia sendon yangi ne try menem pen ken yangi ablai re try men ai boringi banginang san banginang pulung ba ini khon ke jame ke sngi ko try ke ke jame ka toj atrai ka jo ke jing per slek ke jame ka toj atrai ba ke ai bor ya ke khon ban kin khelong na du men da ke sngi try ngatip bakin khelong biang sashi sin ba try kin yeng ha ka bor ba ha ka buram ke jame try ol syaitan ba ka pop kalapen ken yaki re try men pen yeng yaki na du men ta ke sngi mangada duai ko kan rat try ke ta ko sai hon badang sa tadem try la shu sa tadem salit re try ke sngi me the ke ta kum nyang ke jong me but try ke ding ke jong me kan 100 sai hon but try ke donut ke ni khon ko try kin sngo thu ye ke jing e ke jong me ba kin plo ban e me kin plo ban shakri kin plo go try ban money me ba ban im na ka ban ta gospel oblay hallelujah ngada duai ngada kar khu ni ki khon ki jama way pi way kan ke sngi ba me kar khu da ka ba kar khu me pen roi ki da ka pen roi pelong ki ka daw jong ke jing kar khu oblay hallelujah ba ngatip ke no ni ki bodjing dum ha ni ka sngi la pen ke dia la pen kain lot baro ba ni ki khon ki yo mat ya ka bor ke jing pen em ke jong me ha kar tengu jisu nong pen em amen ba amen amen ngai tran kar khu fi nang ai bor fi nang ni shakmat pila ban phone ha ki number fi ke screen ke jong pi ni dan nang ne ban dwai na ka ta jong pi pila ban wan ro shak ni ka office ka jongi ka ban ni opor Nongthymmai Nongkhryiem la fi non kam shu ki jing wai le pi pang tom pi dong no no ke jing e ke jing ele ke jing em ke jong fi ni dan ne ban shakri fi leng ba ke jing dwai bat leng ba ka ktien ke jong U Blei kar khu fi ni dan ni do sngi ba ar hadu ke sngi sa jan pila ban wan do ka por khat wai baji train kar khu fi U Blei shi bon amen.